khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk ki Nongkhaïi bad Nongtrei Maw Shyiap, Crusher bad ki kali kamai ki la maham jur ïa ki katto katne ki kompani shna surok ha ki bynta jong ka West Khasi Hills District, kiba pyrshang ban supply lane die ïa ki maw sha ki riew paidbah hapoh ka thaiñ, ha kaba ha ka jingshisha kam dei ka bynta ïa ki ban die ïa ki maw sha ki riew paidbah, hynrei tang ban pyndonkam na ka bynta ka projek kaba ma ki ki trei. U Bah Mawkordor Kharsyimlieh, Secretary ka Synjuk, ha ka jingdon lang ruh ki trai crusher, trai maw bad ki nongshoh maw bad kiwei kiwei kiba im sngi ban bylla na kane ka kam, ki la kam ba hadien ba ki la ïoh ïa ka jingtip kaba thikna ba ki kompani shna surok ha ki bynta jong ka West Khasi Hills ki la die ruh ïa ki maw sha ki riew paidbah hapoh ka thaiñ ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2025, ki la leit ban ïakynduh bad ki katto katne ki nongpynïaid jong kitei ki kompani kiba buh ïa ka crusher ban tylliat ïa u maw ban pyndonkam ha ki projek kaba ki trei, ban buh ïa ka jingmaham ba lada nangne shakhmat kin dang lap kin leh da kaba tyngeh. U Bah Mawkordor u la ong ba kane ka jingshim kabu jong ki kompani ban die bad supply maw pynban sha ki riew paidbah ka la pynlong ka jingduhnong haduh katta katta ïa ki paidbah jong ka thaiñ kiba buh ïa ki crusher, kiba shoh maw bad kiwei kiwei. Ka Synjuk ki nong supply maw, nong supply shyiap, nangta kajuh ruh ki dei kiba dei napoh ki trai jong ki crusher. Ngi don hangne hapoh jong kane ka company mynta ka long hadien ba ngi ïoh ïa kaba thikna ba kine ki company ki supply sha ki local. Te na ka liang ka jong ngi kine ki crusher ki jong ngi kiba supply maw ki jong ngi ki la duhnong haduh katta katta namar kine ki die tad ïa u maw phi. Te na ka liang ka jong ngi pat de, katkum ka dor kaba ngi ïa die kam ïahap shuh. Nangta ruh kine kim ïoh permission, kam don hok ïa ki ruh ba kin supply sha ki local area. Ka dei tang jong ngi. Te lada kine ki supply noh ha area, ha kine ki local area ka mut ngi kiba dei hapoh jong ki local ngi duhnong noh. Bad ngim ïoh bylla, ngim ïoh sngi shuh. Ha jingshisha kine ki lei ban shim na ki local ki jong ngi ban ïoh bylla, hynrei kine pat de ki leh khongpong. Te na ka liang ka jong ngi kam dei tang kane company, katai company ha Mawlieh ruh ka dei kajuh, ki leh ïa kajuh ka kam. Te na ka liang ka jong ngi ngi maham ïa kine ba kim naduh mynta ka sngi kim dei shuh ban supply ïa u maw ne ïa uno uno u mar uba mih na company ban supply sha ki local, ngin ym shah shuh. Bad lada ka association jong ngi ka lap, ka mut ba ngi hap leh beit da ka kam. Te ngam tip kaei ka kam ba ngin leh, te ngin sa rai hadien, te ngin leh da ka kam namar ba ngi kwah hi ki para Khasi, ki para doh ki jong ngi kin ïoh kam, kin ïoh bylla, kin ïoh sngi. Dei halor kane ka nongrim, ba na liang ka jong ngi wan mih hangne da ka jingsngewkhia ïa ki para local. Bad nga kyntu ruh ïa kine kiba trei kontrak ki local ki jong ngi sngewbha ba ïa ngin ïa trei lang ïa kane ka kam ba ngin shim beit na ki para local khnang ba ngin ïa kyntiew ïa ka ïoh ka kot hapoh jong ka district ka jong ngi. Ïoh ïa ki information ba kine ki company bad ki ar lai tylli don hangne ki supply shabar. Ka jingduhnong kam dei eh tang ïa ki trai crusher, kam dei eh tang ïano ïano, hynrei ka dei ruh ïa kito kiba shoh maw ha ki surok. Ngi ïohi kito kiba dei kam Porosat, hangtei hapoh Pyndengrei, hangtei hapoh Mayoban. Kito ruh ki la hiar bha mynta ïa ka ïoh ka kot. Dei tang na kata ba kine ki supply. Te ngi kyntu ïa kine ki para doh para snam ki jong ngi kiba leh ïa ki kontraktor ha ki jylla ha kane ka state ka jong ngi bad kumjuh ruh hangne hapoh West ka jong ngi ba ki dei ban thied beit na ki local khnang ba ngin ïa kiew ha ka ïoh ka kot ha ka bylla ka sngi.